ki dekhot jong ko wei ka long yeng hai ki benta jong ka nong ba shlong ki la lai thau na ka jingma hadien ba wei u besenjer ngam u bahe ula persang ban wanrong shapo yeng ban yo jakari hadien ka jing ther jong la ba nadu kini ki khindiat singi baladam Henry kalong ka badan bok namar kani kalong yeng kala khanglut ya baro ki jing khanget bat ki skylight kabala penlong ya uni u besen ba un yo lat ban rong shapo Henry ban shupa na ka jing khanget ka ba shabar jong ka yeng ha ka ni ka jingja ka bala jia ha ka mit singi ublei balala kata lai phau tarik jeliu kat kum ka jing to kit bnya la ong ba uni ujai besenjer ngam udei ubashir khei bha ka bi jong u bat udei uba kham ju ban shong ha ki jaka badan kin jaran san biskot lani wat ha ki jaka khlau bnyam kumta kani ka long ru kum ka jing pen kin mau ya baro ban long ki ba husiar bha kham tam ki tu ki ba shong basa ha ki jaka ki balong khlau lani ki bayajan be ki jaka khlau khnang ban lait na kinu ki jingma